Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam tagasngi. Kakasi Student Union KSU ringkar bagi paj ba na lapang am kilapan pau ya kejing bitar ba jing persha halor kejing keno bagi pulen kilapan ibor ki paj ba ki blaletur sha secretariat bandawa ya kejing yada ya kesnong bat kejela halor kejing ya kejapun. Hagate kejing ya ki kinong elam snong bagi dekot ka KSU kila ong ba kejing ya paj ba jongki kalong ka ba jai jai berkaba. Ki paj ba Henry ki pulit kila persang ban khanglat bat pen prai ki paj ba ki bawan ra ka sur jung ki paj ba shil sarkar ki long ki mi ki badan benta ke jing ki kila printing e persha e kurkam le jung ki pulin da ka ba ong bala da ki pulit ki kwa ban pen i ka bor ki de ban che ki than border ban ya dai ka jela ba ki paj ba noi om ban wan pen thot ki paj ba ha po nong ba shilong Pide ban cha border ban ya dai ka jela ba ki paj ba noi om ban pen i bor ki paj ba ki bawan paj ba sha secretariat ong kawai na kilong kimi ha ka jingelang paj ba ka KSU bar ki paj ba lapang ap kila dawaru ba ka sarkar jela ka di ban shim kya mador halor kamar jingya ka japut bat ban pentikna ba om don jing yu shinong ne jingwan rung paj ba na ki jela ba marjan Hari Lajong Konrad Salma Preston Tunsang